Kepada ijat benriu seperti kabak sensyar khut ti hendrai kan ni ngajing le jopi kom kinong larin ngilap ba pilek ki bakam palat ban ki weipat ki executive committee Uway orang bak nak himalang rin wat heteng ya seng base of the People's Party kabayam ya executive committee hak kasih autonomous councils ba ka jingla jengka rai ya kamsim himalang rin ka kampalat ban ya weipat ki executive committee ki barim ni orang ba ka VP ka bakam ba ka ya ka jaj benriu ka bakula ban agi ji sesyar ba khoj hendrai ka jingla jengka ka pendiau mensem bat penketang ya ki khon ki hajar himalang rin ya kini wakren hadin bami nak jingkran ba UCM ka KHADC ba Winston Tony lengdo mentakasngi ha KHADC hak ba UCM umla ban ai karai ho jing dawa jong ti paj ba kai malang rin ban weng no ya upa em nang tei sings em nakakhen siwa ya kani ki khon ki hajar ki malang rin ga berngem ban tur biang sya KHADC ban sya than klemput sendon hadin khasan sngi lada ka KHADC kamle ai ban weng ya u pa em nang tei sings em hapo kini khasan sngi kini ki khon ki hajar ke wan tur puk mentak sengi bandawa ban weng no ya upem nang tei sing sim nama bergerak keno bawa pen khen yi garu kam peniat ke hima bawa kam ye jaka ke hima kum ke caka kalong ying jong u kira keno ro bo sya su ban long kit khot ka do bar hima ya ki khun ki hajar ki badap khat pas nem kerta bat dai ne kani ka daw kira persya jul no ki wei pat ki daw lau jong kani ke KSADC ban penrem jur ya kani ke jingle barga jingkhan daw thala jong ka KSADC ya ki pat ba jong ka himalang rin namar nadu kasnam ar hajar arpulai ngila dawa ba ka KSADC kan weng merdor ya unang tei sings yong uba kamri kenti ya ka himalang rin namar baro sikata ka himalang rin kalong kahima kabasyong suk syong san bat baro ki jingmi jing jong kahima kadai baik sya kahima larin henrai mentapat nadu balawan une usim nang tei ulah yasam 100% naga diga jingmi jong kahima namar kata halor jong kaneka nongrim kabangi kum ki khod diajar ni das nyau kia hadu kata namar ni ladu ia jong ka hok haga bau ni usim nang tei ulakam ya ka ni ka kendau kum kari kenti jong ka kemi ka jong u bat kaba nakaliam jong ni usim nang tei siam la sya syu yang i kum ki pajba nong syong senong jong ka himalang rin banlong kum ki khot jong ka dorbar hima ki balal kan jok khat prasnem kani ka jingle jong uni us im nang tei kapau syai baula pen khen ya ka riti ya ka hok jong yi kum ki pajba jong ka himalang rin dei halor jong kani ka daw ni persya jur ya us im nang tei ba undang syong biang hakasuki kumsim tian re ka basngau sri kalong baga KSDC kam syam la syak skor yangi kum ki khon ki hajar hoj hakasnam ar hajar pulai la suspend ya u naga kam kum usim bapura jong ka himalang rin tian re hadin balawan kaneka eksekutif jong hapo ka jingalam jong ka WPP latung biang balari instit biang ya hukum usim bapura kani ka jingle jong ka KSDC ni das ngau si hadu kata ta kum ki khon ki hajar haga jing si cha ka jing perta jong ka WPP hakini ki snam ki balek no ban ong bangi wanra ya ka jing sensyar ka bakhut ka jing sensyar ka basuba tien re kani ka jingle jong ki menta kalong baga kham ka bamsap ka bangpong ka kham palat ka jong ki bani cuai naga benta jong UCM bat naga benta jong ke executive committee baru kawai bagi dai ban perkhat ye ki kantin ki ba pipi la kren haki tu ki snam ki balalet nya baro bat pila kular haki ba bagi long ke ta ke parti ke ijat benreu
Kaparti kabak sensar khoj tiang rai kan ni ka jingle jopi kom kinong larin ngilap ba phile ki ba kham palat ban ki wei pat ki executive committee namar kata ki pat fi ba phin sabha ban perkhat khamha baladangi kom ki khon ki himalarin ngin wan pat sesien hangne hapo plau jo district phin ui ya ka bor jong pat ba namar ya phil thung ki pat ba kan mau ba ya kata balaga phin senyau yang i pat ba phin ui ya ka bor jong i kom ki khon long jong ki pat ba jong ka himalang rin di ngam don sibun ki kitien nga ngai ba phis ngau thuk ba ya kata de tang ini ki kitien nga ai kublai berbela pat ba bahadin ba nagaleng juga isi rekat pada UCM kila syak yang ni kata hadin ba nagaleng juga UCM rekat berisi kila khot yang ni kino elam bangin ya syong ai perkat hapok Tinggal kerana sibun kimat abai dia berkejujur kejungi kepada naduk kesem ajar bulai. Pat donru sibun pat kiwi ki komplain. Kibangin ada penbu hagini kisni kepada ada berkumju. Tinggal keran kejuk kamat sapang kajing thong biang ka council ya unong tai sing imyong ku muslim marang ba jong kahima. Yalapan pau mene pana kaliang jongi ku kikun ki ajar jong kahima. Dan lele ru am pat niai teng mengenai persya. Parangim laru pun peliang. Bau nong tai sing imyong. Pun teng biang pun long. Muslim unong sensar jong kahima ka jongi. Yalapan sengai kata pana kaliang jong isi dekat UCM. Kila ong ba ya menta. Kim patla pun pulih. Ini man bijit binek biang iki file. Amar ka jirben juga file. Pat ka poru ka lalok terki. Dena kali ka jongki ilapan porangi. Pat kilap taru. Lagi don kalenti pengenai kino ki benta. Ka syong hangi, ka syong tarai. Ka pai ba jong kun wajar jong kahima. Kata kadai ka wangi ngila yakin mene pat UCM. Ilapan sengau ru ba. Laka isi pamenta kamla banwangi u hapo ka khatsan sengi. Gumta nakale ka jongi. Nastin pat ukun wajar jong kahima ngrin. Inwan hang ni wan syak tengan tan hadu pakai isi kan ai yangi yaki jebab ke basai kata kadai kajis bensengau ka jongi haka isi karena kale ke jong UCM ukam la aban ai yaki jebab tan hadu penkul ke jekren ke jebab ke bangiyo hi kalong ba ya menta ompat la aban ai karai tan hadu pana kale yang jong UCM bat ka kes edisi kan yo ban pule biang yaki file nang ne sakmat kata kadai ke bangiyo berkajing dawa ka jongi kekhlamla ban urong namar bakal council kekhlamla ban ai ke jebab tertum ke jepan ke jongi harena kaleng ka jongi ila bopor apa ka khatsan sengi bagi dai ban jebab lem kumta mat biang ke jeki jong pat ba ukur ajar ke Kimrai ini ya caki benta beri baniat pengenawang wan beng hane hari ka khatsan sengi insya tengah hane tak ada penginyok ke jebab kerai ke bakaduk ke syong pat ba namar penlongi ke iba dau pat ba kata kerai ke jongi yang mentah